kawei ka long nga hi ka jingpyrkhat jong nga, nga dei tang supporter jong ka VPP mo. Ngam dei ruh ba rung sha ka VPP. Balei nga support VPP? Jingshisha ngi ki bar ngim dei ban don link bad no bad no. Namar balei kam ïahap ïa ngi ba ngin don link bad no bad no. Tang ba kawei ka long ba kane ka jingleh jong ka government nalor ka jingkiew jong ki mar ki mata bad ka jingrem ka bai siew bai tla ha ïew hat mo. Pynlong ba ïa ngi ki paidbah hi ban sat te kane ka jingleh jong ka government namar ba lada ngi peit khamtam ïa u khaw mo. U khaw, ka sini, nangta ki u than, u piat, namar mynta ri bun ki la supply sha Bangladesh. Te ka dei halor jong kane kein ba ngi kyrshan ïa u Prah. Bad ka jingkyrmen jong nga te nga kyrmen ba namar kumba ïohi ba ki paidbah ruh sa kata hi. Ba lada bun ki nongkynthoh ruh mo, ïa khamtam ïa u Bah Ardent Syiemiat. Hynrei nga ïohi pat de ba ki paidbah mynta ki la sdang ban sngewthuh. Namar balei ki sdang ban sngewthuh? Ka dei na ka jingwaran ha ka kam ka jam. Ka dei ka jingkyrduh ka kam kyrduh jam. Kaba ar ka dei ka jingrem jong ka mar siew mar tla. Kaba ngi kyrmen beit ba ka jingsngew jong nga te nga kyrmen beit ba u Prah hi un jop. Mo la chikna beit un jop kein, la noh kata ka jingleh khlieh shi hari hari te nga ngam tiam. Hynrei lada nga peit beit ïa kata ka jingkyrshan jong ka paidbah hi kat shi batai ka dei beit u Prah. Te ngam tip pat long ba ngin kren ïa kata ka mut ngin thikna ïa kata, te ngam lah ban tip namar ïoh ki paidbah, namar ba bun ha kine ki jylla jong ngi ne ba bun hi ki briew jong ngi ki nang bit spah ki bit tyngka mo. Te hynrei kumba katto ki snem kiba la ïaid, kumba 52 ki snem ba la ïaid, ka mut long kam don kano kano ka jingkylla. Te nga ngeit beit ba mynta ki paidbah ki la kwah ïa kata ka jingkylla. Na kata ka daw ba bun ki kyrshan ïa ka VPP mo. Kiba bun hi kiba kyrshan ïa ka VPP ka mut ki dei hi kiba rit ba riam. Ki dei hi ki nongbylla. Nangta ki mistri, nangta ki daju, nangta ki long kiba trei, kiba rit ba riam mo, ki mistri, ki kuli. Nangta kiba bun ki nongtrei ASHA, bad ki nonghikai mo, ki nonghikai SSA mo. Ka mut katba nga ïohsngew hi ba bun kiba rit ba riam kiba kyrshan. Te hynrei kata te ngam tip shuh na namar kiwei kiwei ki jingpyrkhat kiwei kiwei te ngam tip. Namar long ha ka jingpyrkhat jong nga te ba jop u Prah. Chikna ba jop u Prah. Ka jingpynlong jong ïa nga ba ngan kyrshan ïa u Prah ka dei ba ki nongrim mo. Ki nongrim ba ka VPP hi ka pynshai halor jong ka manifesto mo, ba pynshai halor jong ki mat treikam kiba ngim ju ïohsngew kot ïa kiwei kiwei ki party. Ba naduh ba ka party VPP ka leit ki shnong pynshai mynta ne. Te nga la ïohsngew mo ba ki pynshai ïa ka mat treikam jong ki, jong ka party jong ki, te nga kynmaw ki por ba ngi dang khynnah. Namar ha por ba ngi khynnah ngim pat ïoh vote ha kata ka por ka mut kata ka party Congress mo, ki sei Assam ïa ki kot Langkdop mo, ban pynshai kita ki mat treikam jong ka party. Te hynrei hadien nangto ka mut kane ka jingpynshai jong ki ka jah ka jah noh. Te kumba long mynta ka mut ynda la mih kane ka party VPP ban pynshai kine ki mat treikam ne, kane ka manifesto ba ka VPP ka pynshai ka paidbah. Ka mut ba bun kine kiwei kiwei ki liang pyrshah ka mut kiba don ha ka liang synshar mynta ki pyrshah beit direct ïa u Bah Ardent. Ka mut long thik kumba u ïeng MP u Bah Ardent. Te ym dei ka mut ïa u Bah Ricky Syngkon ka mut kim beiñ re. Namar ki beiñ pyrshah ïa u Bah Ardent. Namar balei ngan ong ïa phi. Kata ka jingbeiñ jong ki ïa u Bah Ardent ngam tip shuh. Ka dei na ka daw balei mo. Namar ba ha ka jingshisha te lada ki beiñ ka mut ki beiñ ïa uto u contestant MP mo. Ka ma ki beiñ ïa u Bah Ardent. Kane kaba pyn-ibit briew ha kita ki briew kiba, long ki briew ba la shai mo, briew ba la sngewthuh. Long ki pyn-ibit briew ke. Long i rem briew ha kata ka jingbeiñ jong kine ki liang synshar mo, Bah Ardent. Namar nga shu pyrkhat kumne tang kawei. Balei ba ki beiñ ïa u Bah Ardent? Namar ki don ka jingma kaba khraw. Ki don ka jingma kaba khraw ïa ki. Namar kumba long mynta ka mut ka party VPP ka la pynshai. Ka la pynshai phar ha ki paidbah hi ba bun, namar ba bun hi ki paidbah ki duh jingkyrmen mo, ba haba ki ïohi ba teng teng ki don ki briew kiba la tip ïa kata ka jing corruption jong ki. Hynrei lada ki jop pat, shu buh lada ki la jop ha ka election mo, te ki don ha ka liang pyrshah, hynrei ki leit rung noh ha kato ka liang synshar pat. Na kata ka daw ki lait beit na kata ka jingpynshitom. Te kumba long mynta ka party VPP ka la pynshai phar ïa ki paidbah ba lada ki wan makna kine ki briew kiba don ha kata ka kam bamsap bamkhong mo. Ka mut ïa kine hi ngin ym pdiang da lei lei bad ïa kine kiba don ha kane ka sorkar ba synshar mynta kin ym pdiang hi ruh da lei lei sha ka party VPP. Na kata ka daw nga support namar balei ba kino kino ki briew kiba leh sniew lane kiba bamsap lane kiba bamkhong ïa ka hok jong u paidbah ba bun balang mo, ki dei ban ïoh jingpynshitom. Na kane ka daw nga kyrshan ïa ka party. Namar ngi kwah ba lada tuh u barit baria ne, ka mut teng teng wat ha ïew hat ruh ki bym ïew mo, ki ïa shoh ha lynti sngewkmen ki ïa shoh. Namar ba ki ong myntuh. Hynrei ïa u myntuh deng tai pat long bun sien u ju shah pynshitom te. Te ngi kwah kein ba ïa uta u nongtuh deng tai ruh ba un shah pynshitom kein kum ka aiñ. Ym dei ba ngi kwah ïa kita ba leh da kano kano ba sniew, hynrei ngi kwah ba ka aiñ hi kan pynshitom kein ïa ki. Kata ka dei kaei kaba ngi kwah mo. Te ka jingkylla ba ngi kwah, ba ngi kwah ka mut kam dei eh ba ngi khmih lynti kata ka ïoh eh ka bym eh. Sto. Ka jingkylla kaba ngi kwah nyngkong ka dei halor jong ka jingkiew palat jong ki mar ki mata te. Bad ngi ïohi ba kane ka rukom supply mynta sha Bangladesh, kumba long kiwei ki por mo, kiba la leit kiwei ki sorkar mo, kumba synshar Congress. Ngim ïohi ruh ba kan long, kan don kane ka jingsupply Bangladesh te. Kane ka jingsupply Bangladesh mynta ka mut ka la long beit te ki phew phew kali shimiet shimiet. Te na kata ka daw ka mut ka heh imat kata ka pisa border mo. Na kata ka daw ka mut ba ngi pat lada ngi siew ngi tra ha ïew hat ma tang u khaw lai uba ngi ju bam paidbah mo. Mynta u poi haduh 950 sha shnong mo. Te ka mut mynshuwa ka mut u khaw lai u poi tang 950. Hynrei mynta u poi haduh 1950. Te kane ka la long double te. Double ïa kata ka dor kaba ha ki por mynshuwa bad ha ka por mynta. Te ngi kwah ban tip kein ba kane kaei kaei baroh khoit ka dei hi ha ki bor ba dei ki. So, ka dei na ka jingleh, ka jingailad jong kane ka government, ka jingailad jong ki bor district hi ba kin ïaid kane ka lynti be-aiñ. Kane ka dei ka lynti be-aiñ, nga ong beit ka lynti be-aiñ. Namar balei ba ki pynlong ïa kane ka jylla Meghalaya hi kum kata ka kad khaïi na ka bynta ki heh spah. Hynrei ma ngi ki barit baria ne ngi la jot. Namar balei lada ka bai bylla, ka bai nongsngi ka dei kaba rit. Katba lada ngi leit siew ha ïew hat pat ne ngim sngew lah kot bor shuh ban bit pynbiang ïa ka ïing ka sem. Ka dei halor jong kane. Ïa kata te ka mut long ha ka jingkhmih lynti jong ngi hi nyngkong, namar ba ngi la dep ïohsngew ïa kaei kaba ka party VPP ka pynshai ïa ngi. Ngim don donkam shuh ruh ban da kren shaphang kata, ka shong ha ki kein. Namar ba kumba long mynta ka mut ba ngi ïohi ba na ka por sha ka por ynda ngi la dep jied ïa u MLA, hynrei ngi hap ban mih ruh sha surok ban ïa hala shnong. Te ngi ngim kwah shuh ruh ban pynmih ïa kita kiei kiei baroh khoit ba ngin tang ai jingmut. Hynrei ngi kyrmen beit ba uta uba ngi la jied kum u MP un long fit na ka bynta jong ngi te. Na ka bynta jong ngi te ngim donkam shuh ruh ban ong beit ba ngin ai jingmut ïa kita kita baroh khoit. Namar u kham tip kham bha ma u. Namar shisien ba uno uno u briew uba kwah ïa kata ka kam kum u nongsynshar u dei ban long uba ïohi jngai kiei kiei baroh khoit. Ngim donkam ma ngi ba ngin ai jingmut. Ka mut shisien ba ngi jied ïa uta u leader, ka mut u leader u dei ban sngewthuh la ka jong ka kamram kein.